MeghalayaPost.news. Say inside, what is it? No, For sale in where for sale where? yeah. Just a step. Light kun by video was light switch to light or switch bar. Meghalaya. For sale in Meghalaya. Hadin balayo ikajing tip ko babanya na Tnat Excise na po Assam, Tnat Excise na po Riboy District, hadin balayo ikajing butharu na Commissioner Tnat Excise, jong kajala Meghalaya, hakasngi ublay, hakapor sibuji steng janmiet, kalapelong ikajing Khynra, ki artadi ki Jaka balasuba bakandon kajing Shna Kyiad Beain, bat baranyo Ioh Kurup Bun Jaka Shna Kyiad Beain, kabadon hapo Shillong bypass hajan ke Shillong umyam. Hakane kajing Khynra kawai ni Jaka badon marjan ba Shillong bypass ha umyam, lalap bakadon ke Jaka Shna Kyiad Beain, hakbalayo Ioh Kurup Shibun ki Tiar bagi perongkam hakban Shna Kyiad. Bat kawai part Jaka kabadon hapo industrial, bat kawai part Jaka kabadon hak industrial complex umyam, kimsam lalap setia ya ki Tiar nekata Jaka Shna Kyiad Beain. Kani gadi gajing lek Khynra kaderu hadin balai terilang bakat Tnat Excise Assam bat Meghalaya bade hadin gajing obat ya kawai katrok kabadon yung number AS11 AC9144 hakana para bat langba gajing yo kem katika katrok pelong yaki banyo wanik Khynra ya katika Jaka Shna Kyiad Beain ha Shillong bypass. Hakasi ulay manakani ka arterik kuma kapor sibsisting aduna mayo kajing tha na I Commissioner Excise ni na Shillong ba kadang jing pentip na yang di Assam Excise ba ki ko ini ban le ya kan joint operation de marmari na kalian jungi kum ka district excise office ina bhai ki offices jungi ban here shakni Jaka mabaki Assam Excise ki umba ki don atli ki Jaka ki bagi long suspicious wadon ka illegal bottling unit. Te happening ji terang jung ka Meghalaya Excise pada Assam Excise di raid atli ki Jaka ha tusi. Kawai hapo umyam industrial complex ka ba kan lap area. Jadi kata pada ngilet sesuai ki Jaka beran ham tu hajan katuka bandit Shillong bypass laran roy tu ham tu hajan hi tegaran kawai ka location ka balong suspicious. Jadi menginap pentip ya polis ka umyam PS dari jing telang ke umyam PS ni lalaban siam yang tak Jaka bat hapo kata ka yeng ka ba Shillong Shna mula ni yo ni lalaban siam bun ki Tiar kita ki bede bat jing Shna Beain Jaka Kyiad kidon ki blending tanks kidon ki storage tanks nangka kidon ki capping machines ki production line ki bla penbiang ba nangka Ioh Iaka flavoring but coloring agent hadin balawat tikna jang ilap ki hologram jong bot jong atli ki state ke bot jong Assam ban Meghalaya ki bade ki counterfeit holograms kimde ki jisha nangka kidon ki finished goods ki ba ladep Shna Kyiad ke bade nam tabor atli ki state Assam ban Meghalaya OC Blue RS bat kanika number 1 luxury mulu malai boycott kumba atpo atusan bilori kita ki finished goods mo ke Ioh ki excise levels jong boro atli ki state jong kini ki brands ba kini ki beauty Shna Beain hanoror kata Ioh ki bilor batli ki don ki cartons ki ba lapun krelo pa ban thep ya ki bilon na ladep bottle Jaka Kyiad antang Ioh ini ki jingtap ki caps kita gedi Tiar ke akum ke department ni layo apan si sa katu Jaka tengla persang banwa nomor bahak pot bengi kondak ya rate umdan badan syu kata Jaka dan kalian jong ke tim jong i kala persang banwa ya ka identity jong ki try jong kata Jaka ila kendu irang wasno jong ka snong nong sedia nang ta ngayo jingtep ba don we ba beri try jong tu Jaka dia bade ke kam na kalian jong ke department ngindang ya cakmat ban investigate man dia ke jisha jong dia kam tak adu bengin dalap ya kita jong kata Jaka bat ni jawaban file ya ka criminal case ha ko jong district session judge nongpoh kita di previously jungi ni yo ajing kain mengidon ko ba akusan hajat li di bilor kelade ban Jaka Kyiad kemut ki finished goods te kata jing batha jong ki Assam Excise ti nomor kasisales ni pen kre mangi nakalian jungi ngidang le inventory hadu menta ni la engage yu yagi technician ban dismantle yagi niti production line pada yagi machine repair
Kenang bagi yo ban kit no itu kita nak tiga jaka ban yo bu ha ko ik jaka ban no safe custody ma ban bu thanam te yo kawan ra yo ki le dusman mono ma tiga ya kata ka proses ni community ba man ta ka sini na ban pendam no ban transport no ya baro itu ki confiscated articles sha ka jaka ka ba kham chingai ka jing sha kem jo ko trok ha po khana para katu ka de jing tri jong ka intelligence unit jong ka Assam Excise ma ba Assam Excise mutash ha por ba phirung phimi na Assam ki check bhai ga ni ki movement of vehicles. Ti hapring ka intercept hapring ka jingle vehicles se jung ki intercept ko ikatro ka bakit ki labels ni ka kya ka kit ki labels mat itu ki barta ki binor te kumde ka kya ke te hadin mikla ban kem ni ka trok bakit kita ki illegal counterfeit labels ki sa kem ni driver pat ki sia ban wan jing te pnia chang ka jing dan jong ni ka MeghalayaPost.news